Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap san Snem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas cam bat bidor. Ya ka music video bala ai kerteng Shami nga ai. Ya ka bala tho bat thausur hi da isamla Tiarra saukmi ibadang puli ha ka class 10 ha Sinot Higher Secondary School Shillong on saplat pat ba lengba ka YouTube channel jong i ka bala ai kerteng Tiarra bakordor saukmi ha ka artarik unopra arjar arpo. I Tiarra saukmi lapan pau ya ka sap Rwai jong i Naduh ka por ba idang don South Snem karta. Isamla Tiarra ilayo alat ban penpau pertai yala ka sap Rwai ka jong i hakiran san Rwai ba jupunlong da ka school menbai dang late school nongkong ha Pearly Do School Jayau bat kani ka sap Rwai jong i kalanang pau pertai shushu on daila betengpat ya ka jingpuli ha Sinot Higher Secondary School Shillong da ka baya shim mentapat saha kiran san Rwai ba ka school ka jupunlong na Snem sha weipat. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul, I worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. Kagriteng jong kalong Tiarra bakordo saukmi bat ngasong asa hawa ingdo bat shen ngan spalat ka jingrai ka bagriteng shami ngapai ka ba nga tho hi ka self compose song. Hagajingya inti ka jonga nga nasdang Rwai Naduh pangadang South Snem di hadu menta ti kladan hi ka to kat ni ki ba la pelat ki jingrai ki ba ki khot ya bangan Rwai long ki jong ki we ki balang ki album ai kum tu di ka jingrai ka baning kong hi ka ba pelat kum tu bat kadika album jong ka balang presbyterian samthia jong jing seng khana tinga yo ban chimentang tu. Trai iwan ban mani ban Ïaroh ngidam sim yami sau dong ipe da jing pla kti jong mi atrai kayada ni penja Hoi Naduh bang sedang bandrai hidup mentang Rwai bit ki jurnal gospel.
Nara kini jiwa, bat kikil penjongki Ïaroh, hikai nengat Trai, bat yang senda. Sing jomla, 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 na ukawan jing mau Ïaroh, mau siang jomla, bakal basket. Naduh bang Rwai, haduk mentahi ngar shit Rwai ki jing Rwai ki bathok de ki be kom ki jing Rwai jong iba di everyone, jong iba smiling melim ngap, ti jong iba UN ren thiang ru, ti kani kan de ka first self composed song jong a hendring a shit shu cover ki jing Rwai jong ki e kom tu, ti ya kani ka jing Rwai kam shimla shimpor ha ka bathok kan ti hendrai bat ka sur hi ka shimpor arsing ban pendap ngayo inspiration man thoi kan ka jing Rwai ka dei ba ki jing kur khu jong ublei bula the ka jing em ka jonga ti habang a phai de ni ka jing dan kat ka jong ublei haduk kan ka khlamak menta ula kur khu shai nga ula dan kat nga ti ka penlong yang abang thoi kan ka jing Rwai ba kalong ru ka jing duai ba unang yalam yang hakis ni kisnam ki badang wan ru unang ai ka bor yang abang la bang sakhi ka teng ka jong Trai Jisu la shayap halor ka ding na ban ben emya unong pop kumanga Snem ban loy snem ba kordor ukalash lay hangda ei ka Pop hangda Day ka snam Blatud na lorlum Calvary Dunjing kerman Yaw nong pop Balaran Day ka snam Utray Jisu dan kaporban sa kibop hangda wad udakat lasya sanar lambat ujisu ulayoya jing sadakasna Jisu kular ha paradise but gaman ya ilong ya kini ka jing Rwai ngala record hapok se ha Melodia Studio jong iba grek ti iba pen record yang kini ka jing Rwai di ba Michael ya kini ka jing Rwai ngan sepelat ha ka YouTube channel ka jonga ka YouTube channel ka bang agar teng Tiarra sau kami ningkong te nga kwa ban ai ka jing Ïaroh ka jing u ublei hi ya ka jing kur khu ka jong ka jing em ka jonga ti nga kwa ban ai khu blei ru ya ima ibaju long ibaju support de yang ha ka bangan nang yai Rwai ti ko bju i men ipara i pa iet mi iet ya ki para por jor ki na hikai jonga i mes anet ibaju ya ka shan ya ti ya ka balang kerpang ka ba ju ai men si mangan ka posh ka por bangan yai Rwai ti ko bju ru ngai khu blei ya ka Melodia Studio but ya ki HMG group ru ki ba layarap yang abangan la bangan penmi ya kini ka jing Rwai
Shami